Kuliah pun fibro te hapai dei bat ka result jong ka jingmare apo moyong menin kasngi arpo tri khadwe arja arpsau jong ka UBSI nomor ba kadon ka jing complain nam ta gitu ki incomplete detail kimi jen ars lama te la mi news apo shilong mil ru atrai plepej te kadon ka jing complain te gilong ba kensa check chua check na video na check na e bro itu kat gum ka jing yu te kensa sha ro gi nong mare kumba shphom gud e kumba lape ya ka video kang ta te na kala kadau ya ka result ki claim pen mi shu ha ka official website ki pen mi tang jong ka sopian jong menin kasngi nomor ba kidon ki ba keli ki kwa ban tip ba ki keli ya kata result ki kwa ban yo ka ba pen mi official po website hadu mentar claim pen mi nomor ba kidon ki error ka tu ka result ru ka kumba ki pen mi ki ta ha ka jaka mare la dap mare ki la dap ta ka result kidon ki error ki nomor ki e baro te nomor ba ki ongen sa check chua kin sa check ru na kamera tengah tip ba kidon hi ke error hi te ba sapet kin sapen mi hi hadin ba gla check ba ka result te ki sapen mi biang ka tu result da ko wei pat ya menta te kin hap up chua kin check chua ka de ka jongno ka bakla da ka machine ne ka bakla ki nomor ne ka tang satip hadin te ya menta pin hap an shu ya up chua kin sa check kin sa petip pada hadin te kini ku wi jimare ro kin ta kan ku advice ai ba pihaban up be ka jaka mare andala yo eka result la dap mi ang tu na pisoti kana be mere thik te phap complain hi ka tu kasngi hi phap up na phap hadin ka kham jenjar hi ba pin yo lat mar nalor pa jangai ba village de jaka ban yu ban let complain ban e de la tu si ba mare ba phil yo mi result la phap ang tu hi phi yo lat ban complain yang tu hi phi kali phi e phi wat jiktif te kan kham ha shu kan kham kole kam mar le phap shisngi asgi te kan sa kamlong ayu shu kamlong ba fil adap mare ursin piwat komplain saden te kam hap shu te kitu menang mare menang senang mare ang nes khamat te khap ape kumta la soti kana de de ben abe then us go de ba kabiang te haban komplain be ya kata ka jing mare ka jong phi te tangkat nei ka jing advice na kale jonga lu jibun